Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun syangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei Kadba ke jing penkre jong kan hon ki khana kan thai ki bai lekai football subroto jong kan Nongjri Presbyterian High Secondary School na Ribhoi district kadang ya chachan ke bagini ki khana lekai kin mi na gajalla ha ka khan rutrik mentau banai banle chanong ba Delhi bani khun ha ka national level jong gati kalampung lekai football ki school ba pher na kelengari UMDC ke Mauti constituency ba kenjo lang rangtong ubabat ko deputy chairman ke KHDC mandagasngi ulalej banai mensim bat ka kurkhu kerdo ya ki thai lekai jong ka school Nongjri haswa bakin mi nala ka jong jalla banlet chakawai pat ka jalla bani khun persya ya ki thai lekai na ki wei ki school jong kari ha ke te ki jinglej ai mensim UMDC ulai ru ya ki jingai sungba ka balong kum kandak jong ka jingkersan ya kaneng ka kanhun ha ke jingi kran bat head coach kaneng ka kanhun uba Bobby Star Nongse lengba ka telefon ulapun pau bau dap da jing kemen banalor ke jing trechitom jongki khna ban kilan met baha bat ban kit khia ha ke jing lekai ka jing kersan jongki kmi ki khpa nangta ki bor pine school bat kham tamru ki nong mi khmat pa ba ka than kanthop ya MLA baru MDC kala nang ai mensim shishu ya ka kanhon ha ka bau long ro balang ba ka ne ke jingla jongki school na Ribhoi district bat kumjuru ka jingdon jongki rang mat ki thei lekai na ka district Ribhoi ban pau bha ha ki kami lekai kala dei ka benta jong sarkar ban phaikmat sa ka district Ribhoi ban penmang ya ki jingrap ban china ya ki madan ilekai ki bapaka khnang bagi samlan nong ilekai kin dangla shushu ban le bha ka bolong na ka benta ka burom jong jelahi barau ka wei uba Bobby Star Nongse ulai thuru bagi jingi lekai ken sedang nadu ka khat khandai terik unaila rajar arpsan Henry ki klempat yo ya ka jingtip batno kini khun persya Henry Ukurman bej bagi kanhun kan la ban wanra ya kanam job na ka te ke lempong kumban syukdo bagi thei lekai football ki bahapo khan nyos nem karta jong Nongjri Presbyterian High Secondary School na Ribhoi district hadin ka jingjob na ka state level Subroto Mukherjee Cup football tournament arjar arpsan dak wapenra mi ka tersat high secondary school na East Khasi Hills district kalayo ikalat banle jisim benta sya ka national level hanong ba Delhi Kasi ko sa job, mga senang budaya tu tidak stereo, senang buat ni, mau yang Bobby, nakakiti ko sa job, nang sawan ako na malimpiban pagtiyan sa bahay ko. Terus itu melihat, pas ngadap ke jinglet tu pas kam, makin salah dia kata mau job. Nah, ada tim, orang jadi kemarin pilih jaga, nanti berfila, berkereta yang jomblo, yang kerumunan kelihatan, yang namanya kecuali waktu aitak ke kerja. Mau beli terakhir bat, nambah lengkap lagi, dia kena kebaca kebakaran, dia buat ya. Ngabdal mau beraya bi, saya berita pun dapat kajing suri jadi, mau kajing suri jadi, memang kajing teresitom kajong coach kajong bi, mau tinglayo kalah ban, kum ada jong jipi bokin biang lebih, wei, mau. Wan. Kenapa baru dihabban cuma dari baru wajib si jam tadi hai kemat suki nak cerita kena keterlaluan keban solution. Teke kebapi kinwara ego burom ya ka riksi kebi kasyong ki ke tres to ke jinglan lade ke berangkat ka jing ko usneng ke ya ki mangyalam ki ba ya dan hasnda ke Naglang jung itela ya persang hikat balak man ya penkre nam teknika international te banakong te sungun ayu iblehi del magajing lam jung hi naduka district aduka state level ru del magajing langat ke jung hi te naglang jung itela kat balak tela ya penkre gajing job di gram te kasyong bet ablei la de gamon jung blei ban bangin job te kata him don no balak ban khanglat kermen ni kata
ka jing sngo jung pi pade ha pa pi pen practice pi gi khana man ga si ma ga jing ni chung pi pade jing te ha ba ide bat jing pen practice khana dekat ni ba kadang mi ki sing i ba kidang kam improve shu kata hi ka pen don jerman te ni kata hi ka bang ong du ne long kata ka jing job ku jing ram jadi bi kasong bi kamon jung ble la da de kamon jung ble ngin job hi tolong ha ka jing pet jung i tolong i don hi kata ka jing kerman bangin poi sa kathong mar balong ba nadu ka district nadu ka state ru mila long ni ka muslim ga jing tristom ni kisna de tai ga long ba ka long ka pen ajing kerman te ni kum ki no hikai but kata hi ba ton jerman okay kan no tarik ya kremi finani kan du tarik yami i lanila silong sa insyaallah ha okay hate pada kan no tarik sedang ga jing lekai kan sedang kat kendai te nak leng jing imtip rang lekai kat kendai nak non ngimpat dia ra ka picture te ka opening ceremony te ka de kat kendai kat kendai nadu men sin kong la don sini beres kata ngi practice be siapa manan nang jeri sting practice te nadu men kat witarik la don sini pipen practice pi ha ka madan ga ba kti ga ba khandu ga ba arkat re ga ba yen tu mantagi khana jong pi gina bli lekai siapa artificial top madan ga ba son kini cir pine yo aging e khana pen hikai ye pi kada ni ke ya nomor ba apo artificial mood ba kikna da ki lakai kumno ki lala nomor ba kamadan kamde surete kamadan ba thok namong kum ki madan jingi saboy te ngi sem ya nomor ba ki madan kamde ki madan ki ba biang repot long skun pat ba kamsim ki kena jingi kinum khande kata wala ngim biang ki madani lakai ru hanre kamsim joki ki don bat kata kamsim tristom bakin ong bakin kentiu sakhamat ka ji lakai kim khenre lada kamadan ga bahan kata hi ka ba ngi ka mesim joki player ta te long banyu kene ngi community mo baka sarkar kan phaikhmat lam sha ka dongri boy jingi ba bon bahaki player kimi nak tham riboy jini hare ki madan lakai pada ka weru ngim don ka madan ka babyang te lamba ka jing yo lat jumi ban sim benta ban mi man snem la ban ka riboy jini ka kapoi bahasa khmat ki inter school le ki we ki ji lakai ro kapoi bahasa khmat te mo lamba jongane se ka long khubor shaki Syaka sarkar bahkan paikmat dalam syaka dong riboy jingi bahkan pendiang lam kawide bat ki madan ni lakai jing request nak leng jonga bagin paikmat lam syaka dong riboy ke jongi kan ka don nem jing piwan pemandur agar kom perkat jongi khana pada ba kin fokus betik tang tu ke jing lekai nanta ki kimi ki pa jong kitu ki khana ki ailat ki aisok macam ne ki ailat nem bakin dang ya sakmat agar jing lekai football tahabai kat mantah te ngi sultanat sibun bat ngi ai ku blame ki pa ki ba nak por sa kapor ki ju ai muslim ki ju kristian ki khna bat kata hi mo ka wait de shwa na ing nasem hilada na ing nasem ki ai muslim ki kentiu ki yalam ki khna kata hi galong ka ba pensuk ba te ngi ru pengini trilang tahabai de ndu ba sedang ga district level du di state level but kumjur aba ngin simata ki international mo ngi ai ku blai ki mi ki pa kumjur ki nohika jong school ki ba yetrelang but kumjur no ki MLA MDC but ki assistant coach nadu ki nadu na bastang juga district level nadu ki laingut sar pun kre sar pun singan sar yarangkat baju don hasnda jungi baju ya trilang bagi push haduk kan ka mata ka pemtaruh del joki bagi yo mania trilang adum tabat nyai ku bleru dala push ni silong don sai we sar jeff ba irap ini bat
lebaju ini lon subun PHAT teknik mong nang yo sibun ki kai baju irap lang sane sia asilong ro kan ta boleh sibun kira bala lima all the best ma ta boleh sibun Rainbow of Sound Music Academy kepada Maubri Riphoi District baju pelong shisi in the year Holiday Flower Higher Secondary School Maubri akhot kawes ng pahaban a admission ni pi baro ki knaret pat ki balarong baro ki bakwa bunyo ijina jing tep shipang music but theory but practical hakani music school pinsayo shibor ki jing kai paper kum ka keyboard guitar onyx solfa khasi traditional instruments Indian classical vocal drum but violin kani music school ki pelong ro street performance per ki music concert amal laus nam kum kadak man ailar ki khna ki bapuli kani music school ni simpan ta kiran san ban peni ki sap ki phong di bagidan ipadiang sompai pi baro ki bakloi berman puli agani music school ban tep khambanya sompha ban phone agini number publish buat